Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. MDC ka Laban-Mawprem constituency ubak Riki Shulai ula kentu ia ke executive committee balai alam da ka voice of the people party VPP hapok Khasi Hills Autonomous District Council ke CDC ban thok cha ka sarkar pedeng ban pelat ki ADC na ka jing terwa jong ka ban pentre kam ya ki polisi kawai kari kawai ke election lani kata ka one nation one election haba wan rai kani kamat hapok ka ying dorbar ubak Riki ula penpau ka jing smokia halor ka jing temu ban pentre kam ya ka polisi kawai kari kawai ke election polisi da ka baong baka bu ha ka jingma ka bakrau ya ka jing senchar balai lu jong ki Autonomous District Council ADC ulong baka Representation of People's Act ka sya eu Bri U ubasyong basa ka jylla tang palat ya kan riu banai ban apply ban yo epic card bat baka jing penrung kyrteng epic online kala pensuk Shibun ni ki bamdai ki riulum bakin yo penrung kyrteng kum kinong thep vote hameglaya ubak reki ula kentui ka council bakan thok sya ka sarkar pedeng da ka ba pentip baki ADC kim shim la trekam kum balong ki panchayati raj bat baki don ya ki kenhun trekam tenrai kum ki dorbar snong ulai jingmut bat day ban pentip sya ka election commission of India bakan kentup ne shim khia ki jing a jingmut jong ki ADC lani ban weng no ya ki na ka jing sya kentup ha ka polisi kawai kari kawai ke election ubak reki ula pen pawru ka jing snokia halor ka jing wan tut jong ki Bri U ki banabar bat halor ka jing penyo epic card bat kentui ka sarkar jylla bat ki MP bakin ra lani ya kren ya kani kamat kanan bang khanang lat ina ka jing sya kata ki jaka ki baha papok ka 6 schedule ulai jing mut ru baka election commission of India ka deban penlong kongsan ban shim ya ka no objection certificate NOC na kirang ba asnong na ka banta ban apply epic kai ka bakham sngokhia ka long baka ECI kala sedang ya ka jing penrung kyrteng online ya ki epic card ha ka ba no Bri U ula ban apply ke epic card hadin bolasa ka jylla tang pala nriu banai kani ka deka kam ka basngau khia ya ka jylla kum kameglaya ngakentui ka sarkar jylla bat ki MP bakin chim khia ya kani ka kam haswa baki jaka ki baha papok ka 6 schedule kin syak ta kini ki sngi ki banwan da ka ba phai khmat khamtam ha ka ba ya dei ba ka jing penrung kyrteng online hadu 100.0% na kinong thep vote ha Laban-Mawprem kim de ki riulum bat ki riulum trairi ki dan tang 100% ngim dan shu ya ka hok san perthai ladang ngim shim ki sinjam ban pensange ne khanglat ya ki Bri U ki banabar ban yo e ka jing penrung kyrteng kum ki nong thep vote ha ka jylla ngakentui ka EC bakan tho sya ka sarkar jylla ban penlong kongsan ban yo NOC na kirang ba snong na ka banta ban apply ki epic card ulong haba juba ka executive member ka bakhmi ya kallo ka kong deiti majau kala pdiang ba ka jing trekam ya ka polisi kawai kari kawai ka election kan bo ka jingma ka bakrau ya ka jing senchar lai lut jong ki ADC ka kong deiti kalau ongru baka jing terwa jong ka sarkar pedeng ban pentre kami kani ka polisi ka dei ka jing phos new ban pentikna baka jing penlong ka election MP MLA ban local body kan long ha ka juk ka por henrei kala kado baka ni kan don kam ya ka jing penkala ka bakrau ka riti senchar jong kari ka ban long ka jing ka bakrau ha nalor kata kala pen pauru ka jing saukhia balada penrong ya ki ADC ha ka polisi ka wai ka election kan pensniu ya ka bor senchar balai lu jong ki kabala penrong ha ka khanit ka ban riu jong ka riti senchar jong kari